kadai ka project kaba chief minister ula bau yala yo I ya ka jing jong ki khna school ya ka jing jong ki ka lek kawan ha ka jing khap ngia te ula shim ya ka rai ba de bandan da ki school bus khnam ban pensuk ya ki khna ban le school tang ba shwaban le ya ka tang in happe ma don bun ki challenge ki ba I hak ba de bakan number 1 ka challenge kalamba ka jige kalamba ya ki dik si spat li ki boss na san public boss ka bakalong ha ekin pak eki ngaram ton jaka pakin on da de drop ya ki khna school hapo step by step lana hapo all saying lana hapo ha ekin lebu eki kabaar kalamba ha ka jakiu jaka hiar jong ki khna school makum bagi yo I menta ki babun ki jaka kilong kila occupy da ki breu ki bakamaya ka jak po jong ki man kasngi kaner ko de ka we ka challenge kabalai ka challenge kalong ba kini ki pos kimla ban rong ha kini ki surakshnon kamot ki kmi pa kin habwan ni ban bu ki khun jong ki ha ka designated place ka ba long ban kêu na thiar khna school ban bu ki khun ne ban pick up ki khun te kamu kini ki instruction kin kala long hi ki jaka bo kali ban up ki khun kaner kan ban ra hi jing ya ki nong le nong wan te hab ang gum ta kalong ba ngi hab ban prakhat ban pe khnang ba ondala implement ya ki ne baro khanang ba kanum ban ra ha jaka ba ka jing thu ban ra ya ka jing suk bat ka jing pen kenlui ya ki surok kan long pen ban ka nang pen khap ngia ya ka main road bat ki arterial road ke badan hapo ka sor ka jongi kamang sutho ka jingwan ra ekni school bus kan dai bet nam ta chung baro khna college school chung ka sarkar ne chung ki simet ne bat manu te anrai hakanu kur kom bat ka sarkar kan le hakaba dai bakini ki bus kan pen kamai hakanu kur kom namar kuma pi ong mane ba kila don pagi jing hakanu kur kom bat kan pen kamai ni bus ha bang ong kita ke jing ki ba ngin haban farsi kamot kamai hakanu kur kom namar kuma pi ong mane ba kila don pagi jing hakanu kur kom bat kan pen kamai ni bus ha bang ong kita ke jing ki ba ngin haban farsi kamot ngin prakhat swa bang implement ngin prakhat yakine te ki niti kriti kumno ban le kane dang walk out te ondal de walk out kini baro nga kermen ba the best solution ngin la ban idea ngin la ban implement khnang ba yakini ki challenges ngin la ban overcome lese kini ki bus kini ki pan chu IT hagi school bakin penya ne hakanu ya ka niti kriti ngam palla ban ong PAA ya manta namar ba kane kadang sedang conceptualize dau chief minister kade ka idea ka ba don kamtam ha ka juk ka bamta te ta ka daw kalong nakleng junga ngas ngawa kade ko hatam tamba ngin happe pat ya kitu ki challenges ki ba ngadap ong pi menne khnang ba kanamura jing ya ka lek ka wan jong pai ba ondala implement ya kan ka andaki ni ki boss kila ya hasra kandon kanu ka jing ya mir jing mut ashwa ban stang ikni tam me ka pi kane kade ka convergence of mind is needed but kis barok stakeholder laki long ki school laki long ki me pa laki long ki bor jong ka bapnya ka traffic lana ki bor jong ka district administration knang ba ondal implement kuma ong mane ba kane ka project kan long ka bajok na ka banta ka jingbit jingbiang jong ki khna school ba ka jingbit jingbiang jong nong song snang baro kumangi ihi ka deng kali ka nang jur man la kasing tilano try kan don no ta ka convergence of minds or but kini ki department of repair nang ban sedang pentrai kam pi ka deng kali kam dei tang hasro kre hapo kompang la jong ru la ran ga jing deng kali ma ba ka be kompang ke dong kan not li kali tapi om say ka ba shaden hap say shwa saw sam li kali kan ne kam dei ka ba kalong ka ba den ta ka daw
chief minister udan ka short term but ka long term plan. Ka long term plan jang ka ba ka badai ka long balarai ba ya ka ban ba ka new shillong kan dei ka reality. Ba khnang ba kibriu kin ka mindset jang kibriu ka long ba mdei shu tanghang ne ka dei shateru khnang ba ngin la tang ba shwa ban yai sakit new shillong kan dei kan hang teru ko dan kan ka proper plan bat kisnong ka dan hang tu khnang ba kisurok kinong namlong kum kisurok ka dan hakane ka shillong jongi kumbalong mentah